Kani ka jing kata ka jing bam ye de jing mut hap ding ulok bat kalok kam dei ka jing tang ha ka jing ka sem jong phi. Kani ka jing ka wan wat ha ka jing ka sem jong aro. Namar hang ne hari bat ka jat pendru jongi ladangi ong ban yet ho kam dei ka jing yet ho hap ding artali lene armut ki mensem. Henry ka jing yet ho hap ding artali ki long ye. Lada menta nga imon ya ka weke kenthe ngamla ban chuyet ho bat ka kumto ngadei ban yalam ya ka haying hasam jonga bat makaru ka de ban yalam ya nga haying hasam jongka pi hangne ka proses kolong ka bakalan ba nongkong ushenrang u propose leni upha kali ya ka kenthe bat haba ka pediang yu bat kiyat katto kat ni teli kisnem bat hadin nang tapat ki ha ban wanra ya kata ka jingya propose haying hasam jongkipat ha pedang ki kinyi ki mama bat lada ki ya mundur lang hangta kila ban unite lene kila ban peniasno ya kini ki arngot bat hangta ka sedang kata ka jingya de shisamla syaka relationship bat mentah ladangi ya kedukum turu kadon kam ya ka jing mundur lang jong ki bahayeng hasam jongi denim de kata bat hadin nang tapat nginot ban pla ya ka perthai bakane ka de ka jonga bat nginot ban bat ya ka kti jongka Henry andalai asyong pat kam long shu kumta namar la bat kti than hakipor samla om long shu ban ya bat kti andalai asyong hakapor samla ki ya bam hakaju ka pliang lada kilek ban ya bam chau ha restoran lada ka kenthe kamla asyu ban bam usun rang un bam penlut Henry andalai asyong pat kine ki eki baro gelaja bat hakane ki video jangan mandakas ngin ya keren ya kane ki benta kumno ngila ban yo ya ka long yeng long sem ka basuk bat ka bangkemen ngin ya keren shwa ya kata ka jingya de hapdeng ulok bat ka long bat kata ka jingya shi samla pat ngin ya keren hakiwe pat ki video kani ka topik lane ka jinghe kai ngimla ban yo ya ka haskul ngimla ban yo ya ka naki perlok jengi lane naki bahayeng hasam jengi namar om judan bas nang yangi ya kane ka benta bat ka jingkeli kalong na ken bonsen ni yo ya kum kini ki jajing hikai bonsen ni yo kum kini ki jajing hikai lengba jong ki film tangbang gi ngau tho bakla bonsen ya kane namar ka ka bangi yo i hapo jong ki film ngimla ban yo nujor ya ka line ngimla ban penseri ya ka bat ka jing im jongi namar haki film ni shay yo i ya kini ki line and they live happily ever after haka bakut jong ka film usamla bat ka samla u aktor bat ka aktris kia Shongsuk Shongsan haka bakut jong ka film Henry haka jing im jongi haka perthepat kam long kumta ka jing ya kendo jong ki samla lene ka jing ya tho ka de ka jing stang jong ka jing ya lenti namar bonsen andang ngilai asyong hangta ki mi shibon ki drama hayeng hasam jongi ki jing ki bangi hap ban ya kendo Henry hashwa bangin stang ngakwa ban shim ya ka kerteng jong iwe iba aimen se menga ban shna ya kene ki video ini iba message yang na Instagram bat ai kerteng ha Instagram ba do 7164 lada maphiro pikwa bangan shim ya ka kerteng jong pi haki video jonga pila ban message yang na Instagram bat suggest ya ka topik jong ki video katkum ke jingkwa jong pi bat kene ki video kalong ki video ka bangashna kerpang na ka banta jong ibado ibala kerpat yang bangan wanra ya ka video haga jing de bat kene ka topik ka jing ya de shilok tongen stang kumba nga ong ipi mene ka jingya day hapadeng arteli ki longying longsep menakane don ewe iba day i subscriber jongahi ikeli nga yakwe ka jingkeli kumno ngila ban wanra ya ka jingya day hapadeng shilok bat nga ong yu ngamla ban tuklar ya ka longying longsep jongkwe pat bat u ong nga sngom ha seba ban shna ya ka we ke video kumno ban yo ya ka longying longsep ka basuk bat nga kali ya ita iba kumno kata kala ban yarap bat u ong nga ba ukwa ban pen ya kata ke video jonga hakalok jongo bat nga kali biang ya uta uba hato kalok jopi ka jupet ni em ya ke video jonga uong em ngam tharai ngapan phaipat wan om pen hero namar hakapor baki bru ki dom pim jude ban rung hapdeng pin sa sha thapan ban hoj lada ki pej hi ya ke video jonga kata ka jai da kong we Henry lada pipen khamtam hakapor baki dom ken kali mano uni uba batai start bunsin kajia haga jing im jongi habangi yo ya ka jing sneng kala bande lengba jong ki film kala bande haga yeng mane lane kala bande lengba jong ki video jonga bunsin ngi ong pat ngakwa pan pen ya ka ne ki video jonga ha ulok jonga lane haga lok jonga Henry omdon uweru ubaong mangakwa ban kelashwa nalade habang yo skau ya ki jing hikai jongpi barok ki kwa ban pen kala ya ki we om yelade kumta ngan ong ipi bakata ka jing sneng ka ban nangkong kalong habab hi pek iya ki video jonga persyang ban pen kala shwa hilade om ya ki we bar kita ki we kin sakalahi haba ke yoi bapila kala
bat nga kalibyang ya uta uba ka kabenta ka ba kham kong san haka jingede shilok bat ujubab yang manyo ya ka longying longsem ka basuk bat ka bakaman ide bandon kata ka adjustment Henry nga ong upat kata ka jing adjust ka long ka ka bamla banlong mentah haba ka don kata ka kentin adjustment kan don ru sa ka way ka kentin ka bagi khot ka jing lenti expectation. When there is an adjustment, there is an expectation. Kita kiway kidon kata ka jing lenti bangin long kat bakum ka jing kwa jongki. Bat mangiruk ni expect leningi lenti bakiway kinlong kat kum ka jing kwa jongi. Nuksa ka kente ka kwa ya ulok jongka ban yarap ya ka haki kam ying kam sem. Haka sat ka kleng, haka shet ka tiu, bat ngi kishenrang bon sen ngi juong pat ya kini kentin. Ban nalor bangi bon kam ban lek belah. Balai ngi haban le sakita ki pat Henry ngan ongi pi what ju adjust namar lada fi yai adjust shi yai adjust pimut pinlong kumno hato kin om pha kam shu pi nga yalade ngamat yakani ka ju ka jinge lada nga adjust bat yai adjust yalade bat ki we hato pimut ba kata ka jing mi lenti jongki kanduna kanang jor penban bat lada ngi yai adjust shi yai adjust kumta shikumta kin saperkhat uni ubas ngothu unsa adjust hi bat hagabak hadu long kum uding shaindo PE kani ka adjustment kadon laga jong ka limit wat ujri lani utalai ru ki long kum johi lara fiyaitan shiyaitan ukan poi ka por ba undukut no kumta kata ka theory jong ka adjustment ru ka la feel but hateng hakata ka proses jong kata ka jing adjust jongi ni yai long ulang kenya but pi hap adjust hakamat ka prothei baro ka wei tikumta ka ka badon kam yangi banle ka long compromise ka jing nya sngau thu jingmot ngi kishenrang ngimdei ban sngau bangalong ushenrang ba penmi dani uba besa ya ka jing ka samjanga kumnungan sat ikitiar kumnungan kling ya kitiar henry ngi dei ban nya sngau thu jingmot pi hang nei nga pendon kam ya ka kentin sngau thu jingmot ka kentin adjustment lada ngi don kata ka jing sngau thu jingmot ngim don kam ya ka adjustment Henry ladang ngim saja sengau thu jimut ni haban adjust uwe ka benta ka baar ngan khot kerteng ya ka prioritize ka jing shim leni ka jing khen kerpang iwe PE ha ka jing de shilok ngam ong bangim de ban kimit lenti leni expectation Henry ngin de ban don ya ka ta expectation Henry within a limit dakaput dakabah nga ong ka high expectation ngamut hang ni bonusin ngi kimit lenti syapalat put ban ya ka kila ban le bat bonusin ngi jiyo sngau bagi shenrang ke smart ban keren ya ka ni ka weki kentin ani pa shu shong baro shis ngi haying pham la ban pendep wat tang ka ni ka kamru Henry ngan ya thoi pi baka kam ying ka kam bonusya ban ya ka kam bela lada filong ba smart ken Henry lada filong ba jaitu te kan ya da ko we PE ha ka jinge de shilok ni de ban clear ba ka ka bangi de ban le bat ka ka bangim de ban le mentah shilok ulok bat ka lok ni de ban bu daki points lene daki kendon shubu mentah ka point banangkong kani ka long kata ka ka bangi ha ban pendep shilok nuksa ka jing shania nang ta ka jing phaliu bat ka jing skau thu chimut nang ta ka jing yarap markelia bat kum ta ter phila ban bu kat kum ka jing skau jungphi bat pide ban bot yakini ki lai teliki point bat lada ka don kanu ka jing ya khajia hapdang shilok bat mentah lada ngi ya khajia shilok hato kata ka dao jong ka jing khajia ka wan ni ka wan hapo jong kita ki point lai teli shubu mentah ka jing keren daka akor hato kata ka jing keren daka akor kalong ka bakongsan ha ka jing de shilok ngam tharai kalong ka bakongsan mentah lada ka keren bakla ngala klet Piro pide ban klet shubu mentah lada ngi khen kerpang ya ulok lene ya ka lok jongi kim don kam himan pha le ya ka ne le ya ka tai lada ulok lane ka lok ki khen kerpang iwe kim don kam ban pha kilas ka thu hi ya la ke jong ka kamram kata ka bagi ong ka prioritize namar kan mau ka kam shilok kam dei kata ka ka bangi ya dan ditang daki snem Henry baro shirata kat bangi dang im okay mentah tongin phai khendet shagani expectation lane ka jing mi lenti habakumta kalong kabade ni ban expect tani ban kemi lenti na kita ke ba I jongi kani ke expectation ni ke jing kemi lenti ru ka de bandon da uput within a limit ka kam ka ba kong santam ha ka jing de shilok ka de ka jing ya shania markliang ka ba baro arliang ki de bandon shubu menta ka kan the kam expect ni kam kemi lenti ba ulok jangka un syukur untuk ya ka kata ka de ka jing kemi lenti shubu menta ka kan the ka kum kan head ya ushanrang bat ushanrang uang kumno kan not ban kran yang akumta PE hangta ka don kata ka expectation lani ka jing kemi lenti
kan mau haka jinge dei shilok kane kan don bek nga ushan rangam la ban sngo he mangandei ukhle jong ka yeng bat ngan la ban kran kat ka banga sngo kat ka banga la lane kum ka kan thei kam de ban sngo bagane ka de ka yeng jonga wat lada upasa ma uyanga de ban kran yang akum ta de ban kran yang akum ne pi haka jinge dei shilok ngim de than ban khimi lenti namar kum kinne ki jingya khajia ki barit ki yai long ki ajia haka jingem jangi ni de ban map wat lada kim pan ma bro bat hateng tang namar ikam ibarit baharo ni pan pat ya kata ka jinge de ni de ban don ya kata ka bagi khot ka compromise ka jingya sngo tho jimut mar kaliang bat hateng isngau bakim i yangi ka jingkeli ka long ka kata ka jingi hatu ka jingi ka de ka to ka bangi ka dup man gasngi mua man gasngi ka kata ka jingim jangi ka long ba phalla ba hateng namar ka ni ka ju ka kam yer khi bat hateng namar ka ni ka ju ka kam ngiyamai ka ken kata ka jingi kam long kata ka ka bangi la ban yo tang ha ka shisgi ka bampor ba kam la ban urlong tang ha ka shisgi kalong kum udeng lani usentiu ubalarang itong menta in haban aisbo ni haban ai yu man laki por ngam laban ong mangan thung ya usentiu ha ukhiu sentiu bat ngan ai yu utang shisen chitayo lani tang shisen chipnai namar ladangin le kumta unsaya uta usentiu henry ngi ban sumar bahaya uta usentiu ni haban ai yu man lagasngi ni haban aisbo yu man laki por ngi ban yada yu nakabor jong kamariang kapapenjot yu bat iya kane jung sumar ke ni khot ka jingi ni de ban le ya ka no ka kam ka bangi kwa baki we kin le yangi kalong ka ba subha ngan kali phi ya ka we ka jingkali hato fis ngau tanat ne em balada ki bru kin ben kin kno ye phi ngam tharai henry lada ki bru ki yaro yangi hangta ke ngis ngau tanat khamtam nagita ki bangi ni tip ya ka ne ka jingshisha ba mangi ki bru ngilong ki badap da ka jingduna henry lada ki we ki kran ya kata ka jingshisha yangi ngis ngau mong dene menta ka jingkeli kalong balai ngi kedeu khati ya kata ka jimbakla lane ka jingduna jongkiwe namar bangi imsngi takban pej ya ka jingduna jong iwe ya iwe bat ka jingkeli kalong balai ngi pej tang ya ka jingduna jongki parabor namar bangim ju pengkerpang yaki bat ngimju ong yaki ya ke ka bangi kimi nanti naki bat ladang ngim ya tho yaki ya ke ka bangi kwa naki kumnu kintip man kala Mentangin poi syagwe pat kebentah ke jing yaro iwe ya iwe. Om ban yaro arsap Henry ban yaro ya ke badai shisha. Kumbah nga ong yepi mene le ya kiwe ya ke ba pikwa ba kiwe ru kin le yepi. Berkat dalade ya kene. Shubu mentah dan mano bakran ka ba bahasa phang jongpi. Pins ngau kumno hato pims ngau kumen. Bat hatang ngitip bangidon kata ka jinglong ka ba baha hapo jongi. Bat ladadon ki ba penkan mau yangi syapang kata. Kat no ko mensem jongi katap daka jing kemen dem de bat kata kanang ai mensem sho yangi ban yai beteng ban le ya kita ke kam ki babaha bat hatang ikan mau ya kata ka jingkran jongi baro si jing im jongi ngaju perkat hatang bah ka por bangi dom iwe ya iwe ni pen mi lut ni phlalut ya ki bas niu ki badon hapo jongi tibale hakapor ka bakamen pat kimju yaro iwe ya iwe hakapor samla ni yushna putri nakbanta jong ita iba i jongi ni yushna ya ki sentence ya ki lines ya ki power syapang jong kita ki bai jongi ngamla ban im klema pi long ko oxygen nakabta ka jing im jonga markum ta ter ngishna ya ki putri Henry andalaya syongpat ngimju yaro ngimju ai kublei iwe ya iwe Lada fila downlock atau fikan mau menu fi ai kublei ya ulok lene ya ka lok jong pi haba ki le bahaya pi kumta ngide ban yaro yaki ngide ban ai kublei yaki namar baki don haka jing im jongi pi de imen sim jonga pi long ka perthei yanga Henry ngimju yakran syapang kane denem de ngide ban long ki ba shai bahaya ki jingkwa jongi ka jingkwa jongi ka kata ka expectation jongi ngide ban plalut hakita ki ba i jongi ka kata ka bangi kimi lenti naki ngide ban shai bahana hatang ngishu ya don rengkat bat kitang haka jingtho Henry haka mensem lade haka met kamdon ladangi don kino ki jingye per jingmut bat ladangi kan mau ya kate ke poin ke bang ongi pimene ke jingkhen kerpang bat lada kita ki bentah jong kata ka jingye per jingmut jong pi kamdon haka ta ka jingkhen lene haka ta ka kondon ka ba philabu kam bantoi re ban yakran bat lada dia ba phidon ka jingye per jingmut ni de ban yakran ngim de ban skap jar namar ladangi skap jar kolong kum ka tugo jong ka khriang ka ba i jai bhana jrong Henry chapo pat ka khriang ba kumta ni de ban yakran pi menta lada fi skap jar kata ka jingmut jiper kan yai ne hapo ka jimut jimper khat jongi bat ngi yai puso niki haki jimut jimper
berkat jongi bat kham tam hakapor haswa bangin thia bat ladangi yai pusoni ki hapo ke jimut berkat jongi kan rung hapo jong ke subconscious mind jong ke jimut berkat jong pi mat mentah ada fikeli nga ka kata ke subconscious mind pila ban check ya ke video ngabo hang ni hapo I button lani hapo jong ke description jong ne ke video mat kumta hakwe pat kiski ladangi ye pher jimut biang ka jimut berkat jongi kan mau biang ya gitu ki jinge pher jimut jongi ki bangi jia ki sing baladat ki bang ngimpat ya keren mat kumta kan mi kata ka jinge khaja ka jinge pher jimut hapdeng shilong ngimde ban khin manu majab manu barem hakata ka jinge keren hakata ka jinge tainia henry ngidi panuan ra ya ka jinge suk hapdeng armut ngidi pan sengap iwe ya iwe bat haka joko por ngidi pan jit ya ka ba bahatam ka ba mi nakata ka jinge keren jongi persyang banas ngotho iwe ya iwe kan mau ya kene kabanta ka ba kong santam haka jim jongi pd ban yaki kam jong pi haki jaka tre jong pi bat yaki kam ying jong pi haying namar hateng ladangi dom shiying ni ra yaki shaki jaka tre jongi bat hateng ladang syak mai haki jaka tre ni penhir hakalok kata ngimde ban le dalili ruem last but not the least kajingrhi hatu fijuyarki bat ulok leni berkelok jongpi hatu ujukan cutia hayeng ban penrkhi yepi kata gade bandan haga jingim shiyeng chisem ni de ban yakran ni de ban rkhi shwa hayeng klet ya kita ki kunum kita ki hapkan si berkumta terter nang shwa ban rkhi bat la ulok bat la ilok narjiakat baja shurkhi kila ban ongi phi ba phide ube namar ube jumai ushurkhi henry tang kita ki basian ki baju ya mai henry bunsen ke jia haga jingim jongi nimjuk pe ya ka jimbakla la jong henry ngi thau ya ka jimbakla jong ki wepat ni shukwa ya ki we bakin kala katkum ka jimut jongi henry ya depat ngimjuk kala bat sajisen kumbang aju ong piman lagi por im ya kata jing im shiying chisem bahaba ki wekin pet ya ka long ying long sem jong pikin kwa man yo ka long ying long sem kum ka jong pi to long pi ka nuksa bat ka jing shai ya ka perthei to blei kor kho yepi